Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka arpulai trik unai weng, u acting CM yang kahima meliam, upa EM Ricky Nelson CM, ula plepat ba ya ketengsan mini cinema hall, kabaran Hastan Jeep, Yodo Shillong, kabaran Marpersha bat kajaka sange ki local taxi Maulai. Hakani gejelang laidon langru u General Secretary jong ka FKJGP Sengkeme uba Dondi Kongsen. Ya kani ka hall lalong try da kong Shran dok tedong, bala penyapat da kong Laki Kharsati bat uba Phira dok tedong. Ya mentahi hakani ka hall kajaka song jong kinong pekai kan long tang na ka bentah nyophongon hakador ka balabo nyophotingka bat sanphotingka kejingsiu. Hakani kesngi uba Dondi Kongsen ulayor ban pelat ba ya ka film Lili ka bala penmi da uba lasting nongbri bat ya ka blasna da kong Laki Kharsati ka ban sedang peni ba nadu ka arp soundtrack menta unai weng hakani ka hall. So he ban so kemen kemen sim haban yo I ba don kibril ki ba perkhat na ka benta ka jat penriu la jong la ji yo slow ba la tip ba ki ba bun ba ki director ki bun ba ki producer jong ka film khasi Henry ban ya pen I ba pat ka don ka jinglut ka bun ba ki om ban pen I ha ki we ki senama ka shim hadu ku ba silak sao po si tayo silak sao po si tayo na ka jingmi ka ba ki yo lada ka don lada kami apo lai pul kami apo ka laila lada palat yang laila ki la shim lai 4% de kala ta sibun ke babun ki nom pen I film ki u nama ba ki do nong Kamdon ke jingmi ke jongki kalung hardway kan arlak lada pen I kami lada mi arpo elak la syaot no sanpo R% layo to tang sipo lak dang do nong sa arlak lailak tengka ti kani ka wara ya kajing do mensim jongki nong snap film nama ba ban kami film kamdon jing mutoi Oi, kajing penmi film kalau na benta bentau ya kilat kelenti ban aikam aijam ya ki konsam la ya kitu ki bril ki banang ya kaban ak ya ki film ki bopet dan rei la da kalau benta ka penduk mensim da kamdan keno no kajing yo ka penduk mensim ya ki nong mi nong penmi ya ki film bad ka pen jaru ya kata ka sap ka talent ka ba kini ki konsam la ki kon khasi kara ki don Tidak kajing don jong kani ka Tingshan mini cinema hall. Kawai kongsran ila don kajing klik kia ba ban perkat nam da kini film kasi kandai kajing mentoy nam da kini kinong penmi film kasi ka kijongi ba kinyo kata kajing mentoy. Oi kani tang kajing sedang kani ka mini cinema hall kampat dah adu tata mendapat nanti kalau subit I na kabenta ban pen I ya ki film kasi ba ai ba gani ka mini cinema hall kala shisha banora ka jing shakri ka baha na ka benta kari bat na benta ka jai benrio ai ba na gani ka cinema hall nila shisha ban pen mi kita ki nong up film kita ki producer kita ki director ki prepare ki bala ban warna ya ka nam ya ka burung jong kari bat ka jai benrio Nak benta bantep kambania halor kene ka hall layo bani keren kerpangru bat ka kong Laki Kharsati ka badai kano penia jong kene ka hall ka balai tho ba kinu ki film ki bakwa ban pen I ha kene ka hall onya sa marketing kata 100% sa utrai ba penmi ya ka film bat 100% pan sa kino penia namar kino penia jong kene ka hall kin ha ban siu 4% sa kitra jong kene ka jaka Kajing play jongi ya kene ka cinema hall kami actually kene ka mini cinema hall namar ba ngila ya kenduk sibun gijing e namar ngila asna film mentala jandap suppose nem ting la kenduk sibun gijing e hak ba bangin don ke jaka bangin pen I ki film gijongi katnu ka seng jogi dong sna film kla yale ban pan jing yarap na ka sarkar ro kan yarap nem yang iban ni hol wat ibarit ro nilai ta bangin yo ban screen film jongi ten rei haduk mentang 4 don kata te ngi hak jing persang ka barit jongi imban se ken mar ya so jenjar palat ngin pi ha bijuru utrai bijuru la chaji ha kador ke berem nanta sakawai ru kapor ka kim gim yo ban pen I ha kata kador ke bang yo lupa kapor bangin aya ka publicity dan ne bangin yo ban pen I kat bagi beri kidang kwa ban pe bangin yo alat ban pen I
udah bu dah kapur ke cukup dah ong mau ban pen ing yo ban pen ina dah ai mau ko lakut kan te dei no ba kini ki je keduk jungi ke penlong yang i bangin kli hino ya kani kan i traying di kong sran do todong te bat nia tray kani ka kamru bat upira kun ji kong sran ni te kadai ga jing ya perkhat kadai ga no asip ku jongi hi bo blei la bantam lese kadai ga tang jing ya kran kai bangi ong ni kwa mo la dalong ka bala bangin yo ban pleno la ka jong cinema hall bangi keduk kan ni ji e bubun tingi ong badang yo tang ku mi kudam hayo ru ngin sedang nak sedang ka kam te kuno ni pira badu ong oh ngi don ka kudam hayo te kum ta kan supoi no ka jing ya kran ta ka sulong no ni kan magalong menta trying in yo be arpo persen na ka total sale ka jong te ban ladang isim nya ki film jong ki bai pada subu kini ki producer ki kwa ban pedi hang ni pada kalau be 50-50 capacity te kadai new po te nila ban agi extension ro gi extra seats ro gi bu hi ada ki pat ba ki kwa ban shop bro tiket bu tang ka bodor san po ban new po